Mynta phi la pyndep ban file ïa ka nomination jong phi. Haduh katno phi long confidence ba phi phin jop ha kane ka election kaba mynta? To, khublei shibun ïa phi, ïa ka jingkylli jong phi. Hooid, nga long confident ha kane ka sien kaba mynta, namar ka la dei tad ka sien kaba lai. Ha kaba nga la ïakhun ar tylli ka election MDC, nga long ba ar, bad kane ka dei ka sien kaba lai, bad ha kajuh ka por ruh. Ha kaba nga ïohi ha ka election kaba nyngkong bad kaba ar ka la nang kham kiew, bad nga ngeit ba ha kane ka sien kaba lai ki paidbah kin ai ka jingkyrshan ïa nga. Ïa kaba ha kane ka kynti ngi don ruh tang lai ngut ki candidate na ka Nongkrem constituency. Te bad lada ngi ïakren ïa ka jingshisha ka long nga nga dei u rangbah uba la kha la heh la san na katei ka shnong. Haba ngi compare bad kine ar ngut pat kiba leh lang bad ngi mynta naduh kyrtong jong ka VPP bad kumjuh ruh sitting MDC. Bad nga ngeit skhem ruh ba ki paidbah ki la dep mad mo. Ïa u MDC ki la ailad katto por Bah Lambor Malngiang. 15 snem kum MDC, 10 snem kum MLA. Bad nga ngeit ha kane ka kynti pat mynta kin pynthymmai noh da kaba kin ailad noh ïa nga sa shisien pat ba ngan long kum MDC na katei ka thaiñ. Kiei kita ki mat ki jura kiba phi phin rah sha District Council lada ki paidbah jong ka Nongkrem kin jied ïa phi kum MDC? Oh, kaba dei bad ki mat ki jura kaba nyngkong eh kumba nga don ka jingthmu kaba bha na ka bynta ban shakri ïa ka constituency bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te kaba mut kaba ngin rah lada ngi poi sha ka District Council, ngim donkam shuh ban pynkylla ïa ki aiñ kiba la don lypa katkum ka khyrnit kaba hynriew lane ka Sixth Schedule. Te ngi dei ban nang pynbha shuh shuh ïa kita ki aiñ kiba ïada ïa ngi ha kaba ïadei bad ka hok longtrai jong ngi ïa ka khyndew ka shyiap, ha ka riti ka dustur bad khamtam eh ha ka synshar khadar ba ngin nang pynkup bor shuh shuh. Ha ka synshar khadar naduh ki rangbah shnong, ki rangbah dong, ki rangbah raid, ngi don sa ki syiem. Bad kumba long mynta ka Hima Khyrim ngi la don ruh ïa la ka jong ka Act lyngba ka jingpass napoh ka District Council ka la skhem kata ka jingtreikam ka jong ngi. Te ym da donkam shuh ban ong ba ngin pynkylla, hynrei ngi donkam ban pynbha shuh shuh ïa kane ka Sixth Schedule kaba ngi la don lypa. Ngi ïohi pat mynta ba ha Nongkrem phi hap ban ïakhun pyrshah ïa u kyrtong uba pyndiang da u MLA bad kumjuh ruh ïa u sitting MDC. Te haduh katno tharai kan suk ïa phi ba phin lah ban pynrem ïa kine ki arngut? Hooid, haba ïadei ruh kata nga ngeit ba ki paidbah hi ki sngewthuh bad ki tip shai ba kumba nga ïohi ha kine ki media ha kine ki sngi kaba u sitting MDC mynta u ong ba ka jingïakhun kam dei bad u kyrtong VPP. Hynrei nga nga shim ba ka jingïakhun ka dei bad u kyrtong VPP bad u MDC ba mynta. Te u MDC ba mynta jong ngi u ong ba ka jingïakhun ka dei bad u president jong ka party, Bah Ardent mo. Kata pat te ka dei ban long noh ka jingïakhun ha u 2028 kan. Haba mynta u pynïeng da u candidate jong ka VPP. Bah Kitbor Syiem te ka mut ka jingïaleh nga ïaleh bad Kitbor Syiem bad Bah Lam. Te lada ngin kheiñ Kitbor Syiem dang dei ba dang shu wan thymmai ban ïaleh. Ba sah hapoh Nongthymmai bad ka ïingkhun jong ngi sha Laitumkhrah. Te bad u MDC ba mynta Bah Lam uba sah hapoh Laismiang. Te nga pat de nga sah nangtei na Nongkrem hi bad nga don bad ki paidbah Nongkrem. Naduh ba nga la sdang ïa kane ka kam ha u 2016 haduh mynta ter ter nga don beit. Te nga long confident ban jop ha kane ka kynti pyrshah ïa kine ki arngut ha kaba ki paidbah hi kumba long mynta ki la kwah ban pynthymmai, ki kwah ban jied da uba thymmai. Hooid, ngam don kano kano ka ban kynthoh ïa ki. Nga sngew ba khublei shibun ïa ka jingtreikam khamtam ba MDC ba la dep trei katto snem. Khublei shibun na ka bynta constituency. Bad nga pat ha kane ka kynti lada nga poi sha ka thong ngan nang pynbha shuh shuh, ngan trei minot ïa la ka jong ka kamram kaba u paidbah un sa bynshet ha nga. Te kata hi ka dei ka thong jong nga. Bad nga long confident hi ruh ba ha kane ka sien, namar ha ki election kiba nga ïaleh, artylli ki election ngi don hynñiew phra ngut ki candidate. Hynrei ha kane ka sien pat tang lai ngut. Te kaba mut uwei uba ki paidbah ki la dep mad, u MDC ba mynta, hynrei Bah Kit te u dang shu sdang. Kyrmen ba in nang trei shitom pat ha ki sngi ki por ki snem ban wan. Te nga wer ruh ïa ki paidbah ha kane ka kynti, lada long kaba lah, ai ka jingkyrshan ïa nga. Namar la pyrshang arsien bad kane ka dei ka sien kaba lai. Nga kyrmen skhem ba kin ai lad. Namar ngam nud hi ruh ban ong ban kynthoh ïa ki. Namar ngam pat shah jied, lane ngam pat long u MDC lane u MLA mo jong kata ka thaiñ. Te nga ngeit skhem ba hadien ba nga la treikam, te ma ki ruh ki lah ban kynthoh ïa nga, nga ruh nga lah ban kynthoh ïa ki. Kumba long mynta te nga nga ïeng beit ha ka nongrim. Lada nga shah jied, lada U Blei u ibit, ki paidbah jong ka Nongkrem constituency ki ai ka jingkyrshan, ngan trei hok ïa la ka jong ka kamram kaba in sa bynshet ha nga, kata hi.